I've been waiting too long to get even with you. You have 36 hours to eliminate all the targets on this list. Or they will eliminate me. Safe room, jack off. I spent my whole life setting people up to die. I can set you up to live. Ngapdiang saya bapi baru saya akan channel. Bat asua bingin sedang agar parit di pi bapin like bat subscribe ya akan channel. Haba sedang jong film milai iya away ubrio uba kertiang ubi syam. Bat haba ulaki men setiap uju di kopi bat sengap jeng ruai artat. Kumta ula bu bom ya galing bat ulami cisundon nangta. Kumta ula lidru ha kaway ka restoran. Kumta kaway ka kenteng kalawan hajan jang uban kalaong hau ba ubos jong ka ungkwa yu bon peniap laingut gibril. Bat kalau ong ba kane ke kam long ka be yo nomar ba ulong obetrium ban peniap breu kumta obishop ulasay ka phone bat ula sondur ya ka kumta haba kalamut ban sid yo obishop ulo khnyit ya ka si sundon hangta bat ula sho yaki breu jongka baro kumta ulala ru ban penlim yaki haba obishop ula yo i na ka CCTV ba kinong bud jong kane ka kanthai kilawan sajan jong u kumta obishop ular ko siapo jong kata restoran Henry ular sakut hajrong jong ka ke wilkar kita kiberi wilalat be jo bisoban kilarung haga ke wilkar kumta kilala bo bisop ulodon hajrong jongki kumta kata ka kentai kala sid yo Henry don bok ulayo ban ko ha ka kalai haba bisop ulawan pai ha ka por men mir sal galing kumta ulayo iya kibreu badon arngut ha kangta bat kila kuraya kata galing klem jing shapting kumta ubishop ula pun thai ya galing sisundon kumta ubishop ula lej sha ka delunong jong ka Thailand kumta ula ya kendu ya ka wei ka breu ka bai uju itu i pat ka trai jong ka hotel jong kata ka delunong kumta kal ai jika sa ru ya o ha ka sngi babon ubishop ula labru ya ka wei ka kenthei ka ba kretiang ka jina harut dureu ban kane ka kenthei kalawan bet sya katrai hotel ban kalapan senduk thep dawai naka kumta kala ai bat kala neu chi sundon ha kata kamit katrai jong ka hotel kala yu snyau ya ka jina ba ka don ha ka wei kaling bat kalapan jingira kumta kala le shu bishobat kala ong ba on a jingira no ya kata ka kanthei haba bishop ula po yang ta ula la ba ubriu uba kretiang o frang ula sho ya ka jina kumta bishop ula yele persya ya uban ula yo ruban penyap ya uta ubrium haba bishop ula pet ya ka fun jongka jina ula lam penban ya ka dur jong u kumta ula pronthai bom ya kata galing bat ula lej ha ka hotel bat ula ong ha ka jina balai ka dur jong u ka don hangne ka jina klai thu ba ya ka lapha da green ban ka trelang ru bat o ha ka singi babut haba bishop ula iya ka video jong ka jina ka badang hikai kina bat ula kli ya ka bat ka jina ka yathu yo lada kam ko ngu ya green on sap nyam ya kita kihna ha ka singi babun ki briu jong green ki lawan hang taban ki lapen absoloi ru ya ubishop kumta ki la yalam ya ubishop sya ka jaka badon green kumta green ula ong lada me ko ngu ban penyap langut ki briu ngan sap lat no ya ka jina ban ula aya ka fal ba unpet ya kita ki briu bat kita ki briu ki ladon hayeng mendi ba ma tambat sadong jong ka laker da kaduriu sudah kumta ubishop ula sim ya ka wei kadur ba ki pulit ki labu hang taban ula theu thong ya ka kretiang jong u ha uta ubriu ha ka sngi babut ki pulit ki leyo kem bat yalam ya u sayeng bendi kumta ubishop ula wat jing tip susu sepang jong ugre ba ula mut ban penyam kumta ha ka wei jasngi wei koi di ula mut ban penyap ya ugre kumta ubishop ula yarap ya u kumta ugre ula kuble ya ubishop namar ba ula penlaj yap ya u bat ula khot bam jalang ya u katahi kepor ubishop ula penyap kela ya u kumta ubishop ula penpat ya ka kenro ban ula ta ya kamet jong u da kadawai ba un om bam shu kcha kumta ula rangko sya po jong kata kaduriu haba ukrin ula tim ba ubishop ula pendep ya ka kam ban kong kumta ula pen ya usa uta awai pat ubriu ulong ru ubriu ubah spa ha ka wei ka sngi ubishop ula yo lat bandrung ha kata ka yeng bat
ulayo ban shandur tu ya ushabi kumta ulopet binya ya baro kata ke kamra bat ulusnaru ya ushabi ha kasngi kababun ularung sya ke kamra da kaba punun kamra uta ushabi ba ulasna jing tibet jong hadu bolopoi ha kata ka jaka ba uedren udon umta ulasu thleu hangta ban ulabu ya ikinja dawai ibala ban pra ya kata ka jaka ba ul ban pniap ya uedren kumta ubishop ulomi na kata ka jing klem jing shapting ha kasngi babut ubishop ulolecha ka jaka badon ka jina bat ulumut ban pelat im ya ka jina na kati jong ugrin Hendrai la setia ban yale bat kibriu jong ugrin kumta kila ru ban bat ya kumta ugrin ulaong ha bishop ba on penyam saya briu balai lem kumta unsap niyam no ya kajina ka balai kelong bishop uhabat penyap ya briu uba kertang max kumta bishop ulalet si sundon sya kata kaying umak haba ulpo yang ta bishop ulayo ru ban puntai bom ya umak nang ta bishop ula pentip sya ugrin ba ula pendep ya kakam bat ula dawa ba un pelat no ya kajina hendrai ugrin ula kentaj bat ulong ba akwa ban yu iya kemet yap jong umang kumta ugrin ulapa ya kibriu jong ban let jong bat pinti kina ba umak ulayam haba kibriu jong ugrin kilepoi ubishop ulap lupa ya ki hangta marsin poi hangta ubishop usip pinjam iki kumta ubishop ulale ka ling jong ugrin haba ulda pinjam ya ki kumta ulayo ruban kendu ya kajina kumta kilepet si sundon na kata kajaka kaplem kulkot kubesbun